kabadang mission halor kata kacingkam juga wei kaseng bahalang kabala ong kabagadi ka trust te gani ka trust kaba kata ka kerteng kabadi kata ka nest trust kabala yalam kata ka kong Elizabeth Matthew nakalian ka junga kadan ka stern warning halor kanu ka kubor kabami kabaya dehi bat kani kamat kabalong very sensitive issue haga jela ka jungi magani kamat kabala ya daki purpose nem kabangila ya yang persya kabangila ndai tama yang persya ni dadan kata ka strong objection kabangim la ngim sya dan lele ru bandan kanu ka jing tumu ne gani ka jing wan penlong dur ne kanu ka policy kabaya dei bat ka uranium mining kabaya dei ha kani ka state ka jongi khamtam ne state West Khasi Hill district dan kalian ka jonga hi Shulong kum stern warning ini brio iba wan lam ya kani ka kubor ban ong ba tip biang yu tau uranium ha kani ka jela jungi ngatharai ka jing bom tip ka jong i kalong ka crime namar ignorance of law is of no excuse ka ain kalau ong lupai kata bala bapin ong bapin tip ya ka ain kan long ka kam bi ain ka kraw tam jong itai bale bakran ya kata namar kani ka kam ka badang dan hakut ki ong ha ka krien ain jungi ni ong sob judes ka badang dan ka jing bisya habok kut ka badang syong bisya da ka kut ka banado usnam ar hajar ar ki kes ter jong ibabun ha ki kes sedangnya but hadu ba ka National Green Tribunal ka ba Supreme Court ha ka judgment ka ba khaddu do ka jong ka aja khat phra kala pha sya ka National Green Tribunal NGT bahkan bisya ha lo ka ni ka kam ka bayade ba ka UCIL ka ba ka Public Sector Enterprise ka bala head da ka Department of Atomic Energy Government of India ba hadu menta nado ba kadang ya kini ki case da sub judice kini ba ong ba ka direction juga court kala dan hang ni ha ka ni ka case ha ka snem aja ka nriu ka direction juga court ka ba hadu menta keempat pendap da ka UCIL ka balingkong ka ni ka direction ka direction ya ka respondent are directed to respond on the following points the respondent kamut ka Union of India mat ka sarkar India are directed to file their response informing the court about the safety measures and standard adopted in respect of uranium mining operation in Jadugada but kiwi jakah ni ki mines bakatia mines kini kiwi mines ni bekidai ban ai ka jakajing pen syai syaka court kumno ki ai ka jing yada but ki ai kita ki kendon bakila shim wan ra ai kata kajing kajing pendan kam ya kan ni ka kam mining ka bom kata nama ka kut hi kala shim sumo to case hani ka case ka kut hi kala shim sumo to cognizant of the report ka ba ya day but ka jing kata jong uranium hapo Jharkhand ha ka state of Jharkhand ha ka ni ka shnong ni ka village Jadugoda ha ka district Singhbom ha ka ba ka ni ka kut ka ba head do jong ka India ka Supreme Court kala batai hang ni bahkan ni ka uranium mining kabadan hakani kasnang kalawan ra ke babun haki risk the people mostly tribal community appear to be suffering from serious radiation related health problems babun haki risk but kini ki risk ki jongki kilakta ka koi ka khia ka jongki but kumjo ka jingem ka jongki but kumjo ya ka environment ya ka mariang ro kalakta ke bon bha kini ki jing ya dei but ka imlang ka salang ka bayadai hangtu hak bagla kala dan hadu kata ka yuba hadu menta kadang dan ka radiation effect mat kata ka jingkta ya ki telong bat nadong sedong bat kini ka report jang kebala ai ka UCIL hostem hajar pada kam nong satisfied ka kut kala ai direction ba we therefore direct the Department of Atomic Energy Government of India New Delhi to conduct a fresh survey and to be entrusted the said survey to such organization or expert body and to bring the survey report before this court so that this court can give its consideration and issuance of further direction as may be required in the matter. But hadu menta kani ka survey fresh survey patle da ka Government of India dan haban le but hadu menta dan ka ru ka jaka ka badang dan ka mining uranium mining hapo ka jurisdiction juga di India dipinya keren ya Meghalaya jongi subha wan bo ya kani ka kti ka jong phi ha umpnyang klut namar balai dalam kumni na kalian ka jonga ngan file da ka contempt namar
kini ki subjudice matter ki banang syong bisyar banang pe ki banang haban ai jubak katu kan jubak jong kakut bakapan hadu kan teli points bopon ha ni hadu katrat li points kakut kapan jubak ni ki respondent. The respondent are directed to respond on the following points. Kini ki points tap. What measures has been taken to create awareness? What measures has been taken for the safety and health of the people living in the vicinity for protecting them from the nuclear radiation of uranium? What nata kini ki points lain sampai ni kidan. Ki bahaduk menta kelempat ai juba kadang syong bisya. Tiya kani ka kam ka badan ujabo wat penki namar bagada PPD pilang poisonous yala dehi bat kan bumerang syapihi kani ka jing tho klap be ka jing tho bom tip ya kadang kadu jong kani ka kam ka papikwa kini kimde ki project ki banang yai lo ki project ki bala dat pensang ya de kakut ki ba pimde bantu kelar ada pitu kelar ngaru ngala dat kre ke FIR ya ini kong ibara penwandur ya kani kajinya wan tho ka balong misinterpreting ka balong penyalam bakla ka balong objectionable ka balong ka ba ketak bahaya ka jela ka jongi ngala pen kre ring ka beki we ki seng balang kila ai ka ngene ai ka combine FIR dengan pek kata withdrawal ka jongki da ka withdraw jongka ka kampat poi sota ki bor bahalor ti ngin sepek nomor kajing dan jonga minta hak ikamila dia badai BJP kajing dan jangan haga BJP minta kan dan kajing duk nang ka bakrau ha ko mi kini kijat jintang de kan i ong mi de Anglo Indian ini Ibril ilawan ya kendur yang sisin ban yarap ban kini itu ita ka Anglo Indian jongki ka ba men hakari India ada scrap ka tu kajing nang Anglo Indian jongki manta dan stang ka way ka Anglo Indian bla itu tu TMC na po Kolkata Obrian ti yang atrai wat dia tak kajing nong India jong iru haban question ndai tan ta jong khasi jong i namba aba phi kam il de phi nong bri phi khasi bri phim tip ka district council phi ya ikini phi haban ya yo NOC na ka district council ko project iu kita project bawan na po space iu ka ba phim tip ya ke authority ki badang dehi papo ka jingpet jong ka ain duty dustur bat ka ain juga general law jong ka sarkar India in husiar o pensaphyang ko mi gini ki jing thought namar I'm not a person to be silent kay ban skap ko mi gini ngam nom la ban skap and kan long shisha ka ka ba jular bhaya in long damaging bhaya kay dada imle ban pensyaya kan ni ngan bodin ita trust ru idan hai ita trust mar ka trust kum ju trai kam dang library ka dan da ki trustees ke kita ki trustees hangno ko office jong kane kat kum ka jing tho hang to ang dah po nong krem hata po nong krem ko ka snang ko NOC ban bu office hang to tingi di ban tip na mar hibu office hang to hapo i schedule area ki jaka badang dan kirang ba snang dan kam ke NOC hamtam lagi badai ki ni ki society ni ki trust impact ini kita buat dia dan syari defamation case ke he pha mentang kan ya chakmat ikmi kini kita cinta kawai higa de kata hiba it's a strangest warning ya wapun balang ubah syukam ban ya yo nang ne ban syupen tho prian ne ban syia kren teman ya yo kan no publicity man menta positive ne negative publicity is kalen kadai hi ka baya waya lambak lai bahi kadai hi ka try kadai hi ka babi ai